Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Ka film ba ngan batai mynta ka sngi ka dei ka Memories of Summer. Kane ka khana ka kynthup ïa u khynnah shynrang uba ïoh jingïeit kaba kyrpang na ka kmie ha ka por ba u dang rit. Ha ka jingwad jong u ïa ka jingïeit, u sdang ban ïohi ïa lade kum u briew ba la rangbah. Ka khana ka ïaid shakhmat ban ïohi kumno u khynnah u pynthame ïa ka jingïeit. Kane ka film ka sdang ha ka shnong rit ha Poland, ha kaba ngi ïohi ïa ka kmie bad u khun jong ka u Patring. Kane ka shnong ka don tang katto katne ngut ki briew, hynrei ka dei ka jaka ba ki nongwan jngohkai pyrthei ki ju wan. U kpa jong u Patrik u trei sha jngai, u shu ïeh beit ïa u bad ka kmie ha katei ka shnong. U Patrik u la sah ha kane ka shnong naduh ba u dang khynnah. Kumta u sngew long marwei namar baroh kawei ka pyrthei jong u ka long tang ka kmie. U ju ïalehkai bad ka, ñiah cycle bad ka, sum ha um bad ka, bad leit shongkai harud pung bad ka. Um don paralok ei ei ruh em, lait noh ka kmie. Ka jingkren jong u bad ka kmie ka long kaba jan bha, bad ka don ïa ka jingïadei ba kordor man ka sngi. Ki ju ïalehkai ha surok lynti rel harud shnong. Ka jingïadei jong ki ka long kaba khuid, bad ka jingïeit kaba u Patrik u ïoh dei tang na ka kmie, bad ym don shuh mano mano ha ka jingim jong u. Hynrei ka jingim jong u ka la kylla ha ka por ba ki nongwan jngohkai pyrthei ki sdang ban wan sha ka shnong ryngkat bad ki khun jong ki ha ka por summer holiday. Ki longïing ki wan ban ïoh jingsuk bad jingïalehkai, hynrei u Patrik u shop jingeh ban ïasoh bad kiwei. U tip ba ka kmie ka sdang mih shiteng miet bad ïehnoh ïa u marwei ha ïing. Ha ka sien kaba nyngkong u sngew kumba ym dei ei ei, hynrei hadien u lap ba man ka sngi ka mih noh tang shu ïoh ïa ka phone call. Bad ka la wan phai kham slem, bad ynda ka la wan phai ruh ka shong tang katto katne por bad u. Hangne ngi sa tip ba ka kmie ka la don jingïadei bad uwei pat u shynrang. Ka ïeh ïa u khun marwei na ka bynta ka jingïeit ba thymmai jong ka, bad kane ka ju jia man ka sngi. Kane ka rukom leh jong ka ka ktah bha ïa u Patrik. U Patrik u sngew ba la ïehnoh ïa u, bad u sdang ban shem jingkyrduh mynsiem bad jingthut ha ka jingpyrkhat pyrdaiñ namar ka jinglong marwei. Ha kawei ka sngi, u Patrik u ïohi ïa ka kynthei thymmai ha ka thaiñ kaba kyrteng ka Mika, kaba shu wan kai summer holiday ha katei ka jaka. U Patrik u pyrshang ban long paralok bad ka, hynrei namar ba u dang rit shibun ïa ka, ka Mika kam pyrwah ei ei ïa u. Ha ka janmiet kaba bud, haba ka kmie jong u ka pynkhreh ban mih biang, u Patrik u pynpaw ïa ka jingbitar da kaba pynhap ka umsoh ha ka jaiñ jong ka. Ka kmie ka tim ïa u khlem da sngewthuh ïa ka jingsngewsih bad ka jingsngew marwei jong u. Hadien ba ka la kylliang sopti, ka mih biang ban leit ïakynduh ïa u paralok jong ka. U Patrik u la sngewthuh, kumta u rai ban bud ïa ka kmie, bad u lap ba ka leit ïakynduh da uwei pat u briew. Haba u dang bud, u ïohi ïa ka skei marwei ha surok. Ka jingïohi ïa ka skei ka pynkynmaw ïa u Patrik halor ka jinglong marwei jong u ha katei ka shnong, kumba long une u mrad uba la shah ïehnoh. Kane ka jingsngew ka ai jingsuk ha u, bad u rai ban pyrshang ban shna paralok thymmai. Ka sngi kaba bud, u Patrik u leit ban kren biang bad ka Mika, bad hadien ka jingkren, ki kylla long paralok. Ka Mika ka ong ba ki kmie ki kpa jong ka ki la ïakhat noh, bad ka ruh ka sngew marwei. Kane ka jingïasngewthuh jingmut jong ki arngut ka la pynjan ïa ki, bad u Patrik u sngewtynnat ban don bad ka Mika. Ki leh kat kiba ki ju leh bad ka kmie jong u mynshuwa, kum ban ñiah cycle, ban sum ha pung, bad shongkai harud ka pung. U Patrik u ïoh ka jingkmen na kane ka jingïadei paralok bad ka Mika, bad ka jingsngew marwei jong u ka sdang ban jah noh. Ha ka jingïaid ki por, ka paralok jong u ka pynhun ïa ka jingkyrduh bad ka jingthut jingmut jong u. Na ka por sha ka por u sdang ban sngewthuh ba um long shuh kaba kongsan ha ka jingim ka kmie jong u. Ha ka sngi uba bud, ka lok jong u briew uba ka kmie jong u Patrik ka don jingïadei, ka poi sha ïing jong u Patrik. Kane ka briew kam lah ban kren bad u Patrik namar ba u dang rit palat, bad namar ka kmie kam don ha ïing. Kane ka briew ka jaw ummat kthang namar ba u Patrik u long tang u khun. U Patrik u pyrshang ban pynsngewbha ïa ka longkmie da kaba ai jingbam sha ka, bad ha kata ka janmiet, u kpa jong u Patrik u phone bad ka kmie ka kren bad u. Hadien ka phone, ka kmie ka ong u Patrik ba um dei ban ïathuh ei ei sha u kpa halor ka jingïadei jong ka bad uwei pat u briew. Ka pynlong ïa u ban kular, bad u Patrik u kyrmen ba kane ka jingkular kan pynïajan ïa ka bad u, bad ka kmie ruh ka la kular ba kan sa pule por bad u shuh shuh. Hynrei ka jingkyrmen jong u ka long da kumwei, namar ka kmie kam burom ïa ka jingkular, bad ka dang leh kum mynshuwa hi. Ka khlem pyrkhat ïa u. Ka jingbitar jong u Patrik ka long haduh ba u sdang ban buhrieh ïa u shabi ïing ban pynduh lad ïa ka kmie ban mih. Teng teng ka ju shoh ïa u tang ban ïoh ban mih ban leit ïakynduh ïa u shynrang jong ka. U Patrik u shem jingpynsuk ha jingïadei bad ka paralok jong u ka Mika. Ki ju shong lang ha ka pung rit ha katei ka shnong, ki sum bad ïalehkai. Hynrei katei ka jingkmen kam neh slem. Ka Mika ka shah lehbeiñ ha uwei u samla rangbah uba pyndik ïa ka. U Patrik u dang rit bha ban ïada ïa ka na kata ka kynhun, hynrei kata ka jingshah lehbeiñ ka pynmynsaw ïa u shikatdei eh. U samla uba lehbeiñ ïa ka Mika u pyrshah ruh ïa u Patrik ban pynjan shuh shuh bad ka. Bad ha kawei ka janmiet, u Patrick u bud pat ïa ka kmie jong u bad u lap ba ka Mika ka shong lang bad uta u samla uba la beiñ ïa ka. Kane ka pynsngewsih ïa u Patrick. U sngew kumba ka jingim jong u ka wan phai biang sha ka jingshah ïehnoh. Ha katei ka miet, haba ka kmie ka wan phai sha ïing slem, u Patrick u pyrshang ban ïoh ïa ka jingpyrkhat bad ka. Hynrei ka leit beit sha ka jingthiah khlem da ailad ïa u ban kren ei ei. Ha ka sngi kaba bud, u Patrick u ïakynduh ïa ka Mika bad ka sngewsih haduh ba ka la phet khlem da kren ei ei. U Patrick u beh ïa ka bad u kylli la uta u samla u la leh ei ei ba sniew ïa ka. Bad u kyrpad ïa ka ban ïathuh kaei kaba la jia. Ka Mika ka sdang ban jaw ummat, hynrei ka khlem kren ei ei. Kane ka pynpaw ha u Patrick ba ka jia ei ei kaba sngewsih bha. Ha ka jingsngew bitar kaba jur, u Patrick u leit ban pyni bor ha u samla rangbah uba la leh beiñ ïa ka Mika. Hynrei kumno u khynnah rit u lah ban ïa pyrshang bad u briew ba khlaiñ palat. Hadien, ka Mika ka wan sha u Patrick bad pyrshang ban pynsngewbha ïa u da kaba ong ba ki lah ban ïalong paralok. Hynrei u Patrick u la sngewsih bha ha ka jingshah shukor na ka Mika bad ka jingsngew ïehnoh jong ka kmie jong u. Um lah shuh ban map ïa ka bad ka jingsngew jong u ka pynkulmar ïa u bad u kren ktah mynsiem ïa ka Mika da ki kyntien kiba sniew. Ka Mika kaba la sngew ktah mynta ka ïehnoh biang ïa u Patrick uba la dap da ka jingbitar, ka jingsngewsih bad ka jingshah ïehnoh. U Patrick u la kulmar, u dei tang u khynnah uba dang rit uba khlem tip kumno ban long ha ka pyrthei ba la sniew katne. Ka kmie kam ju ai jingkyrshan ne ai jingshai ïa u khlem ka jingïalam ne ka jingkren na ki kmie ki kpa. U im tang ha kata ka ïing rit jong u. U leh tang ïa kaba u sngew ba dei, katba ki jingmut jingpyrkhat kiba khia ki nang dap shapoh jong u. Bad kane ka pynlong ïa u ban sngewsih shisha. Ha kawei ka janmiet, ka kmie jong u Patrick ka wan phai sha ïing da kaba ïa ka paw ba ka la don ka jingïakynad lane ka la ïakheit noh bad uta u shynrang. Hadien kata ka sngewsih shibun sngi, hynrei u Patrick u sngewkmen ba ka don ryngkat bad u bad u sdang bha ban sumar ïa ka. Ha kawei ka janmiet, kumba la khmih lynti, u kpa jong u Patrick u wan phai sha ïing. U Patrick u sngew ba kane ka summer vacation kan long kaba kyrpang. Namar u kpa u la kular ban pynlut por ryngkat u. Ka longïing jong ki ka sdang ban don ka jingïasuk bad ka jingkmen. Bad u Patrick u dap da ka jingsngewkmen ban ïohi ïa ka kmie bad u kpa ba ki ïashem lang pat. Ka jingsngew marwei jong u ka sdang ban jah noh bad ka jingbitar bad ka jingsngew khuslai jong u ruh ka la duna. Hynrei ha ka por ba u kpa u ïalehkai bad u Patrick, u la kylli ha u Patrick da ka rukom kaba jep ba lada ka kmie jong u ka la ïakynduh mano re mano ne ka la mih slem ha ka por ba u kpa um don. U Patrick u la kular ban ym ïathuh ïa ka jingim jong ka kmie. Kumta u khlem ïathuh ei ei shaphang ka jingïadei jong ka. Hynrei u kpa u la sngew don ei ei namar ka jingkylla jong ka ka la paw shai. Hadien kata, ka Mika ka wan sha u Patrick bad ka ong ba ka kwah ban kren. Ki leit ñiah cycle bad sumlem kumba ki ju leh mynshuwa. Ka Mika ka ïathuh ïa u Patrick ba ka summer vacation jong ka ka la jan kut bad ka hap ban leit noh shen. Ka pynpaw ïa ka jingsngewsih namar ba ka la pynmynsaw ïa u. Hynrei ka ong ruh ba kam lah ban leh ei ei shuh. U Patrick u leit phai sha ïing bad ïohi ïa kata ka longkmie kaba la wan hashwa ba ka mih noh na ïing jong ki. Haba u leit shapoh ïing, u lap ba u kpa jong u u shong ha pynkhana bad u ïam. U Patrick u la sngewthuh ba kata ka longkmie ka la ïathuh noh ïa u kpa halor ka jingïadei jong ka kmie bad u lok jong kata ka longkmie. U kpa jong u Patrick uba la sngewsih jur u shim rai ban pynkut noh ïa la ka shuti bad ban leit phai noh sha ka kam jong u. Bad u lah ruh ban ym wan phai shuh. Ka kmie ka pyrshang ban pynsngewthuh bad ban pynklet ïa kaei kaba la jia, hynrei haba ka jingngeit ka la duh noh, ka long kaba eh ban pynbha biang. Ka summer holiday ka la kut bad u Patrick u hap ban leit pat sha skul. Ka kmie ka pynkhreh ïa u bad ka leit ïalam ïa u sha skul. Ha ka jingïaid ha surok, kim kren ei ei, kim ong ei ei. U Patrick u dap da ka jingbitar bad ka kmie. Namar kaei kaba ka la leh ka la pynlong ïa u kpa ban ïehnoh ïa u. Namar ka jingleh bakla jong ka, u Patrick u la duh lad ban ïasoh bad kino kino. U khlem lah ban kren bad kiwei ki khynnah skul bad um ju ïoh ïa ka jingïeit na ka kmie. Bad ha kane ka bynta, ka phlim jong ngi ka kut noh. Lada phi kwah ban peit ïa kane ka phlim, phi lah ban join ïa u WhatsApp channel ha description bad ha comment jong kane ka video. Bad lada phi sngewtynnat ïa kane ka phlim, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ym pep ïa kino kino ki bynta jong ki video jong ngi ha ki sngi ban wan. Khublei shibun.